na ka jing herthma jong ka Israel ya ka Lebanon menen ka khat sau tarik sngi ublei yap uwe habirut pat men sau saungun pat uwe ubala yap hamarake hatayar distrik bat arngut ki balayap na ka jing herthma jong ka Israel ya ka Gaza Strip ha sau dan Gaza bat laingut ki we pat ki balayap ha ka khalai tarik ha Gaza Strip ki ba ngalakum ino ha ka video ka baladep warla ka Israel bat ka Lebanon kidang ab ya ka jing yakran yasuk kaban long ha ka arpo arterik jong ubnai jun henrai ke Israel kam sem la jong thad menin ka si ublai kala khrwit ya si bunteli ki jaka jong ka Lebanon ha ka ba ka wei ka jing chia ka bade habirut ha southern suburbs kabala wanra ya ka jing yap jong uwe briu pat kumba sangut ki briu ki bala mensau ha ka ba kala khrwit ya ka building jong ki Hezbollah kadba hamarake hatayar distrik kabala wanra ya ka jingyap jong uwe ubriu pat uwe ubriu ubala mensau nang ta but sakajing khrwit ya ka we ka sorit ha southern Lebanon kajing herthma jong ka Israel ya ka Gaza Strip ha ka khat sau tarik ha ka ba kisipai jong ka Israel kila siat yap ya uwe unong Palestine usaki Muhammad Al-Qara uba lalai husnan kane kate hajan jongka bani syuhila haka banta basatei jongka nongba khan Yunis kan ba kabala jia haka khalai tering ka Israel kala herthma yaka Gaza Strip ha al-amal ka senong ba marjan bat kan nongba khan Yunis haka ba arngut kinong Palestine kilayap bat kato kanengut kibriu ki bala mensau untuk ia uwe kunlung ubalarano Shanazar Hospital